haka jingja ka balaja haka arpun riuterik naitung araja arpulai uba neverson nongse saupu isnem karta ula do yela ka jingem hadin bo waya electric ula hap kensan hau kat bau dangnya ya ka arsaka lengba ka sturok na umden shashnong jongu sha umshaken hari boy district kibasaki ya ka jingja ki laong ba ka ne ka jingja namar ka jingbam penbiang bhai ki waya electric da ki bor pnia ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL uni waya la shatap hakisiet bat kidieng bat omdan menuru ban pengor nakaliang ko office ki bahiyeng jong ba neverson kila kentui ki bor pnia ki MEECL ban simkia halor kani ban numja shu kumkini ki ai shakhman kila dawaru da ka bailuksan shakibahiyeng jong ubakhlat nakani ka jingja. Oh, minta kuah video orang okey. Alarm. Kalian jungi kiba de kinang sungsunong hagane ka dong ba kathang ni program juria ka MSCB ka ba de pek abde bat kane ka jinsai la ne ka like ni kalian jungi kiba don hagane ka dong bat karya ni sem sibun ka jinstom bat jinjar na marman lagoi ki por kalian jungi kum kinang lam sinong ni lek ban kerpat ni lek bu jincho ne ujor sya office na mar kalian jung office kam simkia ban ngani ka tiyo dep ro kalian ka senjuk jungi ngil persang ban lek mi hak office jungki nam ta ban pan jinsai hak ke nungrim ban kalian juki kemla ban khuj ne ban le bhai ka lan jung di ki wiring de bat ki lan nam ta ki wire ba wire udon hapo jong ki krumding le krumsi ka bu jing yangi kum ki nonglek nangwan kala mar ba ka de nak ta ka dau ba ka ne garu ka jinjak la jana mar ba i ba usik udon hapo jong usainar de ta ka dau ba usainar bat kutno bat la don ki ne ka jinjak kum ne te nang liang jungi ki ba don hagane ka thang bat ka dong ka yang i prem juri ka ne ka kom trikam na ka liang jong ki de pe na ka liang jong laimen bat na ka liang jong ka office jong MCB na mar ba kim sim kya ya ka jing kerpat jong i kum ki nong lam bat kum ju na ka liang ki seng bat kum ju na ka liang jong ki ba ki ba don hagane ka dong bat ka thang na mar ba na ka liang jong i na wek por ngala kerpat om dei tang hagane ki lain bedai ki meng lain dei wat bedai bat ki lain po jong ki sinong ki thau jong i ro ka nong la dep ban kerpat nam ta ban yo jirap bedai bat ki pus ki ba ki pus ki sinong jong i la don ki balat kut sudah handai om don weru ibana kaliang jungi kum kinung ilam apo jong kasinong ke bangila banyo ya jirap dan ngi chikmat ki kerpat ya ka office bahkan simkia like bagini ki jinja nang ni chikmat kinja kumne sikumne ta ka de ki jing kerpat ju kopor bar ju kopor ruk long ni kerpat ya ki pra betri lang nang ni chikmat ba in simkia ini kam khanang bana kaliang ju office ru kin sim kecing klik nam ta ban pembit biang namar banglai bekerja ke jinja susi ang sikmat nak liang jungi ki ba de ki nang sung sunong la ne ki bedai ki bhai ngasem jung new breu ngi bu ke jing kerpat habdei bat ka office bakin subha ban pek bat khmi nam ta ban no jirap de ki no kilat ne ki lenti namar ba kum ki ne ki jinja umdei ka ba nak liang jung new breu kwa andai ka de ki jinja ka ba ja accident nak liang ka jing tri truti nak liang jung ka ne office ta ka de ki jing tho bar ju por ka de ki jing kerpat Ngaru nga iba kajingjia kajing bombiang jong kinong pej ya kane ka misal kade kajing trek truti kajong ki ba kasa wanja kamne namar ba ki ding gisik ki ba ide ban pengat ba khanang bakan like kan nom khata ya ki nong lek wan rei don hadu menta ki ba hakini ki ski lek ki ba la pengat ya ki nanti bayat jong kane kaya like Shim ya ka kabu sha ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka the Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no haka sngi ublay na do ka khatway baje min step hado and re baje janmet